Ka video ka bapen I ya ka teng up ka bapu ba se ya kalama Israel na upain bapen yang halor jong ka we ka yeng kala sapriang hakiran san social media. Hakaba ki babun ki breu ki yo I ya ka kum ka dak jong ublei na ka benta ki ki bansawan. Ya ka ni ka video ka balingkot la sam ha ka social media X ringkat ber ka jing tho ka baong wat ki simru kimla sha shu ya ka jinglong jingman. Ha ka video clips la yo I ya ka ni ka teng up ka ba one hair ha uni upain bat hadin ka ladang banpu betan ya kalama da ka shentur jongka bat ha kane ka jing persang ka balane kumba katu kane por kane kalama kala hap sapo kani ka video balingkot bala sampat ba ha ka X kala penmi ke jinggen tho ba per kata hapdeng ka ka bala jia hapo ka than semngi ka Asia kanong patai khubor ka Israel ka nir hazan kala rong banya sam ya ki jingmut jongka halor kani ka video da ka ba ong ngam artatin ba ublei un aidak ya ka shangi tang bangim tip tikna ka Weipat ula tho wat ka simru kam itu ya ka ka ba phikhot ka Israel ka ting up kelapatan ya kalama na upan bat penhap Ramadan kane kam dei ka sin ka baningkong bat kam dei ru ka jingja ka basujia rengkhan ba ki ting up kila penhap ya kalama Israel tho weipat unong pedon kam social media da ka ba sambun ki weipat ki video clips ki ba pen I ya ki ting up ki ba thombor di kalama Israel kajing ya kan ak hapdeng ka Israel bat ka Iran kala rong sha ka sngi ka ba phra hadin ba ka Tel Aviv kala thombor ki jaka jong ki sipai bat ki jaka trekam nuclear jong ka Tehran nalor ka jing penyap ya ki katto ka ningut ki he nu yalam sipai bat ki start nuclear ka Iran kala pen pai kiliang da ka bather da ki spatali ki namding bat ki drone sha ka penta jong ka Tel Aviv bat ka Jerusalem ka balawan ra ru ya ka jing yap bat ka jing mansau jong ki spangut ki breu shabaro aliang hakajuk kapor ka Russia kala maham ya ka Israel halor kanu ka jing thombor ya ka jaka penmi boarding nuclear jong ka Iran habosher ka Maria Sakharova kala onong aktin jong ka tenat kambari ka Russia kala ong baka Kremlin kala siukya kerpang ya ka jing singan jong ka jaka penmi boarding habosher ka badon ya kinong tre ki badai ki reu shempang na po Russia